Sa sisen pat nga ai kublay pi baro ha ke kerteng bat yang tam gejong Jesus Christ ulang utrai bo no penem ujong apa ujong pi ti ha ke ga por ke mentang adon ya ke pensami pi ko ke kubor ke badan ha ke donut ke jenga bat ngai scam ba ke kubor kan long ke jingker khu ye pi ki basngap bat ki ba sha skor ya ke ketin gejong play bat nga ai kerteng ni ke kubor jenga ha ke por ke long satang kendiat kila jan poish ka jing le rain satang khandiat kila jan poish ka jing le rain but hoy da shisha kala don ko wei ka long ying ha ka bible kila jan poish shisha ka jing le rain ka bakrau han roi aingu yu blai pat ba ka ni ka ying ka klem mat ka ta ka jing le rain ha ka jing em ga joki na ka daw ba u blai ula pelat yaki utrai ula pelat yaki na kata ka jinglet ran ka baki day shisha bane kendu kum ka long ying long sem barok ka way but yakani ka kubor pila ban shem ka na ga gospel kat ku mu Yohanes kal nong ga baar ka dekat ka baneng kong terter na ga gospel kat ku mu Yohanes kal nong ga baar ka dekat ka baneng kong terter hang ni na pin puli ka nong pin shem ka don ka way ka ying kapa pelong ye kata ka jing kawai shong kurim hapok kana Galilea. Kani ka yeng kala pelong ye kata ka jing kawai shong kurim. But ka kamiu jisuro kala don lang hangta rangkat mak kani ka yeng kesem. But kapa sngot nat sepang jong ni ka yeng kalong baka Bible ka itu ingi ba kani ka yeng kala khot lang yo jisuro rangkat bat kisan ran jong ude. Sya kata ka jing kawai shong kurim. Nga sngot nat ban nga aingu ikani ka yeng kesem ba what happening jong ka jing kawai what happening jong ka jing kemen ka jing sngobaha ka jengki kim syam la kalat yo Jesus Christ kila khot yo Jesus Christ ro wala na kani ka yeng kimpat yo i ba u Jesus ule kamba kimpat yo i ba u Jesus upen kya wala na kimpat syam la teplut syapang jong u Jesus Christ han re kani ka yeng kila khot bat kila invite lang yo Jesus Christ bandan mentah kan ka jing kawai shongkurim ka baki kila pen kre baden mat ka daw nga shem ba na ka daw ba kan ka ying ka sem kala khot yo Jesus Christ bat hakapor ba kan ka wan kala lut ro haka jaka bikin mat ka jing le ran den ka daw ba Jesus Christ udan ula pelat shisha kan ka ying ka sem nangta bat nga kwa ban ong ye phiro ba bun ki breu ha ki singi kim chu kan mau yo Jesus Christ but kim ju khot yo Jesus Christ kam tam le ha ka por ba ka jing im ju ki ke ya bet kam tam le ha ka por ba ka na pen ka jing kemen ka jing sngob ha kim ju kan mau yo Jesus ki kan mau Jesus tat anda ka lai kendu jing tan anak ki lai kendu ikan nur ka jing shem ka ba ka jing im ga jaki ki sekan mau ban khot yo Jesus han rai ha ka ni ka sngi ka mentang kwa ban ong ye pi ki ba pet ye ka ni ka video ni ka clip mat ka mentang lana pimpat shem la khot yo Jesus Christ lani ada pitang klet yo Jesus ha ka jing im ga jopi khot yo ha ka ni ka sngi but shem yo ha ka jing im ga jopi namar bhaba u Jesus wan ha ka jing im ga jopi ha pa pi invite pi khot yo Jesus ha ka jing im ga jopi wala ka dai pi ban mat ya ka jing sngosi wala ka dai pi ban mat ya ka jing thang ya jing pai donut lana u Jesus dan ha pi un pelat ya pi un wenglot ya kita ki baro naka jing im ga jong pi apanga keren ni gani ngakan mau yo way unang sensha jong senagok upakerteng u Jairus uni apaka khun ga ju kala dan hatmir jong ka jingyap naka daw jong ka jingpang ulawan sho u Jesus Christ ula dem krop pipuli ni kita naga gospel jong Lukas kal nong ga pra ga khot ga sau pau ter ula khot yo Jesus ban wan shika yeng ga jong ban bukti ga khun ju bakan yo mat ga ta ka jingpan kia rengi syam penman ha ka hadin kan ka khun jong Jairus kala yap no karang ka jing yam ka jing lanyar ka jing pat not ha ka yeng jong Jairus borok ka way na ka daw ka khun jong kala yap no re anda ba Jesus wan ka yeng jong Jairus ula rung ha ka yeng jong Jairus pa ula duai pat ula penkhia ya ka khun ka jong Jairus bat kala empat sesin ong ka ktin ka jong blai den mata ka daw shisha kan ka yeng jong Jairus kila dai ban pai donot kila dai ban yam ktang kila dai ban sngosi ha ka jing im ga joki herene ka daw ba u Jesus kila khot yu Jesus ka ega bajia u Jesus ula pelat ki na kita ki baro
Yo sidan na pedang jepi hakum kan ke kelimat ke mentah. Pedang na pedang ke jing ngosi ketang. Pedang na pedang ke jing pai onot aga jim ga jong pi. Khat yo Jisu pat un weng ya kata na ga jing im ga jong pi. Pat shu ngi plan ke Bible ke bajam. Ba ha pedang jong ke jing khawai shong kurim. Kala lut na kawan ong ga ketin ga jong blai. Kala lut na kawan kensan kala lut na kawan. Ngan ong ipi hakitu kipor ba lada kawan kalut kalong kajing le ran kalong kajing ja buram ka bakrao ka tu kalong ying long sem ka ba pen kre ka jing khwai shong kurim medur ma piro la dapi pelong ye ka jing khwai la ka ja ka lut no la ka jing bam ka lut hapdeng jong ka jing khwai ki breu ki bayawan ki myo shi ka bam kalong kajing ja buram kalong kajing le ran ka bakrao ka tu kalong ying long sem han rai ke ba jam anda ha ba kawan ka la lut kini kita yeng kim sham tip ba kawan ka la lut no han rai ka ba tip ni tang ka kemi jong Jisu ba kawan ka la lut haga ni kalong yilong sem pipule ni ka dekat ka balai ka ong kumno ti haba kawan ka lalut ka kemiu Jisu ka ong ukim dan wan shu ngas ngau tanat sepang juga kemiu jong Jisu baka klem lait ban ya tho ya ki trayeng ba kawan ka lalut nga perkat ban nga meder ladakam kemiu Jisu ka lait ban ya tho se ki trayeng kinda klumar kinda long panik kinda ki jingmut hadu kata-kata Harika jing start jong kami jong Jisu. Haga jaka bakang leit pani tu skitra yeng. Kipa pen krek ni ka jing kawai. Ka leit pani tu show Jisu Christ. Ya ka jing jong gani ka long yilong sem. Kat nungan apeng jong pi kipa sengap yenga. Haga ni ka sengi ka benta. Kat nungan apeng pin long kum ka kami jong Jisu. Haba pi ya ka jing jong no. Haba pi ka jing syam jong no. Kat nungan apeng pin dan kata responsibility ka jing kit kele banra ya kata ha Jisu Christ. Perkat nungan pedang jong piro kipas sengap dengan harga kelimat. Pidan pedang ke jing pidan pedang ke jing syam, pidan pedang kata ke pimtep kumno ban le ka jing jong pi. Pi ra ya kata sha Jisu Christ harga jing im ke jong pi. Aingu you blay. Baka kebe jong Jisu kalet man tu sha Jisu. Baka keren ni keninga ken mau kawe ka jing ja ka Bible harga po jong im Josephat. Pipuli kata nak ar chronicle kalong ba ar po kada khat ka ban kong ter hang tu pinsyam ba onda haba kini kinong amon ba kinong up kitmu ban let ban hirt mai ka jat ba juda borok away haba us im Josephat yo sngowi kata ula syap ting reu klem kut ta ka ji syap ting ula pelong ye ka khamat jung ban wat ya oblay ha ka ji im jung ba ka banga kham sngo tonat kalong ba onda kila ho dwai sha jingit kila wat ka khamat ka jong oblay ha ka khat ka ba khat ar ka iga ba japin puli hang tu kila dwai ka ong try ngim dan bor banjele yu pat o bakrao lem ne ngim tip ayu bangin le hanre ki khmat jongi kilong shamitrai ki khmat jongi kilong shamitrai balai nga kwa panong pi ne klip mat yol sidan pedang jepi pedan pedang ga jing pedang ga jing le pedang ga tma pedang ga battle se ga jim jong pi pim song dan bor banjele eka taka bor ga jong pi pim tip shukum no pin le nga kwa panong pi klip mat Pagi khmat jong pi show Jisu let show Jisu yatu ha Jisu bread ha Jisu Christ ya kata ka ba pim tip syukum no pinle ya kata ka ba pim sngodan bor syukum no banle bread ha Jisu Christ maka jingarap kawan na Jisu dan mata ka daw ka jing roi sam ka ba shispa ar puwe ka dekat ka ba ar bat ka ba ka dekat ka ba nengkong bat ka ba ar kong nga kemit yagi khmat jong askilom nang no kawan ka jingarap jong kawan na utrai ubathaw ka beneng ba ka kendo Hagan ni kasengi nga kwa aban ong ipi. Kemit ki kemat jang pisyo Jisu. Baka jingarap kan wandu. Lara pidan na peneng jing muun ai bor ipi. Ban pila ban job ikena jing Lara peneng ga tama jang jing aka jing unya rap ipi. Ai bika jing ka bakrao. Ban pila ban yang scam ban job. Ya kata ka jing nanti haka jing mejopi. Par ka ga bajam. Ong syuk ketin ga jong boleh hang ni ka dekat ka basau. Ka ga bajah ka ni ga jing kwai. Ba Jisu ong haka keme ga jing ngaran kam ayu pat pa ko ka beriu. Kapor jonga kampat poi. Hoi te sisa ke keme jong Jisu kalakwa na yuban le mentah ke kamba. Nang tak ni ka long sem. Rengi syam ba Jisu ang kapor jonga kampat poi. Ka ke bangi i sepang Jisu kalong ba jule ha kapor jongi kibreu. Ju ya da kata ka timing le da kapor ka jongi kibreu. Nama balai ba Jisu dan syabar jong kapor. Amde ko mangi ngidan hapo jong kapor. Ngimla ban bat kapor. Hari Jisu udan sabar bat ulak ban bat ya kapor haka ketiga jum. Baden mata ka daw ka jirwai sam ka ba life away ka dekat ka bakatsan. Hang tu pinsyam ka ketin ka jong black ong ki ayom jonga ki haka ketiga mi.
My times are in thy hand ga ketin ga jong play. Pangakwa pa nang hindi klibat. Yo la sinan na panain jupim. Pila kami ganti la slam. Ya kata ka kamba. La sinan ka erik ga ba pipi kwa ka jing im ga jong pi. Pi ibang hadu mentar kampat ja. Kum kilok kibalai syong kurim. Pi duai nam tau tengah jupi bandan ke jing kala hadu mentar pim pan yo iya ga jing kala. Kum ki kimi ki pa. Pi duai lagi kon ban yo ka jing kala ka jim joki. Pim pat syuk iya kata ka jing kala hadu mentaru. Ngakwa pa nang pi up ya kapor pada ka timing ga jong ublay kan sapoy kapor ba ublay pen kalai ki ba ublay nyerap ba transform ya ka jing im ka jong kita ki ba pila angnot kita ki ba pila duai ha ga jing im ga jong pi ba den mat ka daw ke ga ba jia hang ni habang puli ke ni haba Jisu kran pang kapor ngakan mau ya ka way ki arngot syukure maka Bible kata kalong wa Abraham bat ka Sarah ha kapor ka ba ublay la kular ki ban icon kini kim shem lai i ba ya ba ublay ai she ki kon hadin makila bot yo ublay rek e ja kam slam hadin kini kila kut no kapor kala wa ya ki ban yo kon ong ga tin ga jong pim play ga Genesis kan long ga kat pra kala wa no ya ki ban kut kata ban kha kon kala kut kapor ga jaki kimla she ban kha kon ma bakila temen hado kata hare hakum kata kapor ong ga tin ga jong ublay lawan ban jingok wat hadin baka por jong ki ban yo kon kala kut hakum kata kapor ublay wan man jingok try ong ngansa icon pi ha ka bakum gani kapor ngisham hang ni baka bakut jong ubreu ka bakut jong gibreu kata ka ka basdang jong ublay na kata ka daw kwa banong pi ki bayo sngow ni keting jong ublay shania how jisu shania ha kapor ka jong ublay but what shania ha kapor ka jong pi kapor pi kala ban kut no re kapor ka jong ublay kanom kut dalai liru em kata ka dai ka bangi na ka ka baka keting jong ublay kay thu ingai pi bar ka ka bajia kam hadin ngin puli ni ka jing khawai shong kore ma ka Bible ka ega beja u Jisu bak ani ka Mary ka balong ka kemi jong u Jisu ka ongkum no ha ka dekat ka basan ka ongkum ni ka kemi jong u ka ong agi shakri ya ka ero ka baun ong api pinne ken ya ka ka baun ong api pinne ken ka ka ba pelong ya ka kemi jong u Jisu ban ong agi ki shakri ya ka ba u ong api pinne ken kawai ka mangalap kalong maka kami jong u Jisu kala itu ba u Jisu udai uai ulong uai nakata ka daw ka sa ong ngini ki shakri ya ka ba u Jisu ong pi ban le bet kawai ka mangalap kalong ba ka por ba kani ka Mary ka puni u Jisu Christ ka puni u om daw sembay jong ubriu kala puni u daw sembay ka balong u mensim bakoy ba den mata daw ka sngong tu ba u ni u Jisu udai ublay udah Immanuel boleh lambat ni, udah Ukris ubah pensle, udah badan por, utau ba bekrau por hadok kata-kata. Badai mata kata ka sngoto, pat ka tip scam, haba ka ong ini ke syakri, le ek bau ong piban le, nama kala itu ya Jisu ulang uai. Baka kwa apa noi pi ke bersengap ini keting jong boleh hak negasi. Hatu mapi bila itu sisan bau Jisu udah uai. Lala bila itu Jisu udah uai, an pelai load ya kaji im jong pi. On pen scam ya kanong rim jong ka jing im ga jong pi how nu mau siang ubalong uji sukres na kata kata ka keting ga jong blek ong kumno itu ya ka jing shisha pat ka jing shisha kan pelai lot ya ka jing im ga jong pi kan itu ya ka jing shisha pat kumno pin itu ya ka jing shisha dai lengba ka papi puli ka keting ga jong blek pi dan ka jing selok ka bat uji sukres pilang kata ka jing dai bat uji su lengba ka jing dwai pi rung sha ka keting ga jong blek ka pi rang rung ka pi rang pusan sha ka keting ga ya ka keting ga jong blek kata pinang itu shishu ya uji sukres para pi itu ya uji sukres ha ka jing jong pi on pen scam ya ka nong rim jong ka jing im ka jong pi bat ke ga baja hang tu ngisem ba uji su ong yakin ki syakri ha ka dekat ke benyo ong kum ni uji su ong ki to pendap ye gi kra ki gi kra da ko te kila pendap shan ye ki pendap ye gi kra da ko te kila pendap shan ye gi kra da ko bar nga kwa ba no pi hang ni anda ha ba uji su ong ni gi syakri pendap ini gi kra da ko ke ga baja kila ko ngo ki krem keli jing keli ki krem I excuse o Jisu kila lebet ya ke ba o Jisu o ong ki ban le bar nga kwa ban ong pi la na pi kwa ban yu i shi jai ga kamba ka jing ga jong pi ko ngo ya ka tin ka jong o Jisu Christ ko ngo ya ka tin ka jong o Jisu la na pi kwa ban yu i ya ka kamba ka jong blai pi ka no pang jong Petrus ha ka por ba o Jisu ong ko Petrus nyat no sha ka ba kam jeliu bread ya ka jar ga jong mi u Petrus ong kumno ong ko trang na le stam baro shimit te ai om sham langat re na marka ketin ga jome
ngan penhiar ikijar ke jonga bar Petrus adi mola ko ngo ulah penhiar ikijar ke jongu par ke ibaja ka Bible ko ong ba ki dok kha ki la wan sa kejar jong Petrus hadu ba kejar du kelas tang ban kat no ong ke tin ke jong blai bat onda haba kelas tang kat hadu pol haban khot langgi perlok ju banya tenrong lem ya kata kejar ka jingkok ngo jong Petrus juga ketin jong Jesus Christ ka pelongkin bagi dok hakin ngap cika jar ka jong par ngakwa ban ong ipiru lara pipi kok ngo ya ka ketin ka jong Jesus Christ pi kok ngo ya ka ba Jesus ong pi le ke ba ketin ka jong blai ka ong pi ban le ngan pi pin nam mi kendo ya ka jing le ran ya ka jim jo pi pin lat ken ya ka jing le ran pin i ka bor ka jong blai pin i ka jing trai ka pla ka jong blai ha ka jing im ka jong pi iwe pi bar kon bar ka ga baja onda ha ba kini ki syakri kila depan kok ngo ba Jesus ong tu tong mentah ya kene ka ngebalak pun kelawan bat tulit ban ra sa unong sensar jong ka jing kawai bat anda ba kila ra uni unong sensar jong ka jing kawai la di ya kata ka ngebalak pelong wan bat tip nang no kala long ro tang kita ki syakri ki bat tip nang no kala long maki tip ba kene kawan kam dai ke bawan no ding sok wan kam dai bawan no grapes kam dai bawan ki sok grapes re ka dai ke bawan nak ka telong jong ka dok not ka ba jisu ulah penkela shisha ikan digu syukawan pada bau nunong sensar ulah di ulah sengawi ke jing bang jong kata kawan kat no kalang ke bang hado kata-kata ha ka bakat du si ban khot ya unong lek kurim baru ang bagi breu ki jebu kawan ke bah kamat rai sege bakam sniu rai mepat metengkai kawan ke bah hado mentah kata ka ki bau nunong sensar ke jing kawan uong nunong lek kurim kapamut hang ni nganoi pi bak ujisu udah long shisha kawan kaba shisha kaba how jisu kam dan ka jing pelat ka jing bang ka jong jisu kalong ba ki bam jukut ka wan jong ka partai kala ban belat no kala ban kut no kala ban ajing bang pi tang sipor re ha ka bakat do pini kendo ka jing ketang pini kendo ya ka jing sngosi pini kendo wat ka jing ran do pila ban kendo kan sepelek ran pi kini wan jong ka partai re ka wan ka balong jisu Christ on pelek ran pi dal lele em bat ulong kawan ka basisha ubala ban ajing bang bala ban ajing kemen bala ban ajing suk yang ngapa depi wat chaduk ki bam jukut ro den mata kadam kesam ka ba laipo saw ong ka tin jong blai kumni na kesam ka ba laipo saw ka dekat ba prak ong kumni automat batuk mi bau trai ulong ubaba pi haba pi mat yo jisu ulong shisha ubaba mabalai hau kamdan ka jing thang hau kamdan ka jing blat da lele ro em la pimpat syam lamat yo Jesus Christ ubalang kawan ka basisha sedang ban mat yo ha ka jing im ka jong pi pin yo sha ka ka jing bang pat ka jing on ka basisha ha ka jing im ka jong pi pat den mat ka dah na ka klimat kwa pa no pi la pidang dan bat kawan jong ka partai ino ay kata kawan jong ka partai wan sha ka kawan ka balong Jesus Christ ubasisha na ka banta ka jing im ka jong pi iwe pe we barokan bat kai ka baja pa de onda ba uni ladi usngau kat no kalang ka bang hadok kata-kata bat sakawe ngakwa ban ong ye hang ni lala ujisu ula ban pengkelawan ya ko kai ka ba la na ka banta jong pi ki ba sengap ingah ni ka singi lala pidana pedeng kajing syam ka ba juat ka jim jong pi yo sinan pelenje pi syak te syak khom haka kiat hak drugs haki jingblien ki besneu haki jingdi jingbam ki ba penjot ka ni ka met ka jong pi kwa de syaban lait pim kwa ban le ka ni nak men sim jong pi ren ka taw bala te la khom pi kwa ban lait pim yo lait ngano pi hang ni don ujisu ban pen kelai pi kam dan ko wero ka ba utra umla ban le baro ujisu ula ban le nam ta ka jing em jong pi la pi don kami ka jing kelah ka ni ka singi ublei ula ban pen kelah ya ka jing em ka jong pi la kat ya ko umudang pen kelawan ngangit scam ula pen kelai pi la pen pet ki mat la la pen nyaji ki bedeko la pen empat ki bayap ula ban le pi kum juro ha ka ni ka singi mentah bangi syam ha ka bakat do kan ni ka ying ha ka jaka bakan poish ka jing le ran la pelat ikan ni ka ying na ka jing le ran ki yok pen ban ka tak ka jing dan ka jing pen dan buram ka bakrau balai banado basdang kila khot yo jisu kila invite yo jisu pat ha ka pot bakimut bani kendo ka jiaran kum ka yeng kesem utrai udan ha ka yeng ka jongki pat pelat iki bat mapiro la jisu udan ha ka yeng ka jongpi la jisu udan ha ka jing im ka jongpi la jisu dan ha ka bentah jong ka jing im ka jongpi unya lami pi un pelat pi na sipon ki baro ki jing le bat kumjuk ki jing le ran bapi de bani kendo ha ka jing jongpi ublei unda kerkui pi pan ngakwa pelong gajing dua ni kesengi la pimpat syam lamat yo jisu padiang yo jisu hana ka klimat khot yo jisu ha ka jim jong pi namar pidon kam ya u jisu
ngan pelong gajing duai nam ta kajim jompi try bi yang nega kalimat ka menta nga duai ken ablay ta bar ki besngap ki besha skor nega ketien ga jemi try rap ki kin ablay bakoda lar kim pat syam la khot yemi kata ki ablay bikin khot na yemi ngadum ta kasngi lar kim pat syam la mat shisha yemi ablay kata ki ablay bikin wan ban mat yemi kin ablay bolong ka wan ga beshisha bom jubalat lanu kin go try bim kerkui ki yang kesem kerkui ki besngap laki dan hang no ga jaka ngadai kerkui ki ablay laga nega ketien ga jemi hake kerteng jong jisu nam plem ngapan kini bora amen ublay kerkui pi kublay shibon but ngop haban subscribe ini channel but share lang ski perlok ke jong piruk kenapa mekiru ke nyok mat ya ke jinggerku nega ketien ke jong blay ublay kerkui pi amen